Ka Saint Francis de Assisi College, Seitleh, Nongstoiñ, ka la pynlong ïa ka Graduation Day kaba 13 na ka bynta ki samla pule, da kaba ka la pynkup burom ïa palat 50 ngut ki samla kiba la pyndep ïa ka jingpule na katei ka college. U MLA ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang u la ïadon lang kum u kongsan ha ryngkat u principal katei ka college u Brother Kirbin Lyngdoh, kiba la sam ruh ïa ki khusnam sha baroh kiba la pyndep ïa ka jingpule. Ka college ka la ai khublei bad pynkup burom kyrpang ruh ïa ka samla i Banrihun L Marshillong, kaba la ïoh rung ha ka thup top 10 merit list ha ka subject education, kaba la pynbna da ka NEHU. Ha ka jingkren jong u kum u kongsan, u Bah Gabriel Wahlang u la kyntu ïa ki samla pule ban kheiñ kor ïa kito kiba la ïalam ïa ki ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad ban kynmaw ruh ba ka jingjop ba shisha kam shong tang ha ka spah ne ka kyrdan, hynrei ha ka jingtbit ha baroh ki liang. Ka daw ka long ba ka dei ka jinglah jong ki khynnah, ka jinglah jong phi ban kyntiew ïa lade, ka determination ka jong phi, ka aspiration ka jong phi, ka inspiration ka phi ïoh na baroh ki liang, ka ban poi ïa phi ban ïoh ïa kane ka certificate kaba mynta ka sngi. Ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei, ka jinglah ka jong phi na ka bynta ka jingsngewbha na kata kata. Ba ai phi ki jinglah ki jong phi, ki nang kot tang mynta. Hynrei ki nang ïaid kiwei ki sngi, kiwei ki sngi, ba phi ïoh ka result, ba phi thrang, ba phi ïoh. Ka jingkhublei na ka bynta ban ai khublei ïa ka pang ka long. To nang kiew. To nang kiew ïa. To nang ïoh ïa u soh ba wan tang ba ka jingkhublei, ryngkat ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ha kaba tei ba phi ïaid, na ka dei kine ba dei graduates ba la pass na ki khynnah ki jong ngi. Kaba tei ka dap tang da ka jingkylla suda, ka technology. Kaba ngi dap ka dap da ka jingkylla. Ka jinglong ka jingman jong ka jingim ka jong ngi ka dap da ka jingkylla. Kumno ngi lah ban adapt ïa ka jingkylla ka jong ngi? Kata ka dei ka jingkylli kaba ïa. Kaba bun sien ngi la nang pisa ba la dap tang da ka jingkylla. Ka jingkylla ha ka kamai kajih, ka jingkylla ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ka jingkylla ha ki jingeh, ka jingïoh, ki challenges kiba pher bapher kiba ngi mad ha ka jingïaid ka jong ngi, kita ki dei ki jingkylla kiba pynlong ïa ngi. Hato ngin shim ba ngin long ka challenge na bynta jong ngi ba ngin ïaleh lah, ngin ïaleh pyrshah ne ba ngin ngam jyllop sha ka lynti kaba mih. Nga nga kwah ïa phi ba phin shim ba kane ka challenge kaba phi don ha ka jingim ka jong phi kan long tang ki mawjam na ka bynta kumno phin kiew sha u tiar jong u dong. Baroh na ngi ngim don kata ka jingim ba long kaba suk kaba pyrthei. Ym don uwei ruh ba long kaba suk. Ka don tang na ka jingeh suda. Hynrei lada ngi shim ba ki jingeh ki long ki mawjam na ka bynta jong ngi, ka la long ka jingjop na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Wat ai ba ki jingeh ki long ki mawjam, ki jingeh ki long ki mawbynai na ka bynta ban pyni ki dur khmat ki jong ngi, ban pyni ba ki khmat jong ngi ka ïohi kham jngai ba ka don ka jingbha shadien jong ka jingeh ka jong ngi. Bun sien ka jaitbynriew jong ngi ka ïeit beit ïa ka hok. Hynrei ngi kham pynbun, wat pynbun kam ba dei lade ban ïeit ïa ka hok. Kaei kata? Baroh pat ngi kwah ngi angnud ngi thrang. Hynrei lada long tang uwei ka hok u don hapdeng jong ngi ka long ngi ba kata ka long ba sniew, ym teng ngi la klet noh ïa ka nongrim la jong. Ngim lah ban ïeng ha ka nongrim la jong, ka dei teng ngi miet ïa ki pop. Kaei ka nuksa ba ngi? Lada don kawei ka dukan kaba phi itynnad bha ïa lade bad phi ïoh ïa ka dor kaba thait, phi ïathuh ïa baroh ki paralok ba phi tang kata ka dukan kaba bha. To baroh ki paralok jong ngi kwah ban ïa mad, ka bha baroh ki paralok ïaleh. Tip ka bha ne ka sniew, tip ka bha tang baroh ki paralok ïa, to ngin shu ïa mad shisien. Ngin ïa pyrshang, ïa leit thied shisien. Khlem pynshong nongrim ba dei kaba bha ne kaba sniew, tang ka jingtah ne kaei, hynrei tang ka daw ba ki paralok ki ong ïa ngi, to leh ïa kata, ngi ïa mut ruh. Nga ong ïa phi, kam dei shuh ka juk, kane ka juk kaba mynta, kaba por kaba mynshuwa ka dang long ïa ka, ka juk kaba mynta ka dei ka juk ban rai. Kam dei shuh ban ong ki paralok kiba don hajan jong ngi, ban ong ïa ngi ka lok kata kaba kham bha, kane ba kham sniew, em. Dei ma nga hi ba trai, it is me who decide who is the best, what is the right.